U Kpa Bakhuid u Pope Francis ha ka 28 tarik u Nohprah 2020 u la jied ba la thung ïa u Bishop Victor jong ka Jowai Diocese ban long u Archbishop jong ka Shillong Diocese. La kha ïa u Bishop Victor ha ka 14 tarik January 1956 ha ka shnong Wahlang. La kyntang lyngdoh ïa u ha ka 25 tarik u January 1987 bad ha ka 2 tarik u April 2006 la kyntang bishop ïa u da u Cardinal Pedro Lopez Quintana hangne ha Shillong bad la jied ïa u kum u bishop jong ka Nongstoiñ Diocese. Hadien ka jingkhlad noh jong u Bishop Vincent Kympat, u Bishop Victor u la shimti kum u bishop ka Jowai Diocese ha 20 tarik November 2016. Bad mynta un shimti kum u Archbishop jong ka Shillong. Kum ban pynkynmaw ïa ki nongpeit ba ka Shillong Archdiocese ka la duh noh ïa u Archbishop jong ka ha ka jingkhlad noh u Archbishop Dominic Jala SDB mynshem snem ha ka 10 tarik u November 2019 ha USA. Ka Don Bosco Media ka ai khublei kitbok ïa i Archbishop bad thymmai ïa i Archbishop Victor Lyngdoh. Sisters in Christ, with great joy, we announce to you that the Holy Father, Pope Francis, has appointed Most Reverend Victor Lyngdoh, currently Bishop of Jowai, as Archbishop of Shillong today, Monday, 28 December 2020 at 4:30 p.m. IST. We thank God Almighty for providing a shepherd for our archdiocese. We congratulate Bishop Victor Lyngdoh. We welcome him and pray for him. I also take this opportunity to thank each and everyone for the prayers and support given to me during the past one year. Ha ki lyngdoh, ki riewniam bad ki para bangeit jong ka jylla niam bah Shillong, Meghalaya. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, da ka jingkmen ngi pynbna ha phi ba u Kpa Bakhuid Pope Francis u la thung ïa u Most Reverend Victor Lyngdoh ba long mynta u Bishop jong ka Jowai kum u Archbishop jong ka Shillong mynta ka sngi, ka sngi nyngkong, 28 tarik Nohprah 2020, ha ka por 4:30 janmiet katkum ka por jong ka ri India. Ngi ainguh ïa U Blei ba don bor baroh ba u la ai ha ngi ïa u nongsharai jong ka jylla niam bah jong ngi. Ngi ai khublei ïa i Bishop Victor Lyngdoh, ngi pdiang sngewbha ïa i bad ngi duwai na ka bynta jong i. Nga shim ruh ïa kane ka lad ban ai khublei ïa iwei pa iwei na phi na ka bynta ki jingduwai bad ka jingkyrshan ha kine ka shisnem kaba la dep. Khublei shibun. Ngi duwai na ka bynta jong u Archbishop ba thymmai jong ngi, Most Reverend Victor Lyngdoh. Kane ka long ka jingduwai jong ka jylla niam jong ngi baroh kawei. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen.